Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing sha kinto ha uway ni kinong elam san pertay. Hagini ki kendiat sngi. Ubakwa ban tip ya ka snem ka. Ubak Robert June karja rin menta ka sngi ka kat kendai terik uduber. Arjara arpusau. Haka jing elap election ka RDA haranikor. Ulat herting yauni urang ba da ka baong. Ba ulalong ubala bit labyang banyak konya ke election syaka Lok Sabha bat kumju ru ya ke election syaka Rajya Sabha. Ulalong ru ba ukwa ban keren syaya uni urang ba baka jat benreo ka baklet no ya kariti ke dostur kalong kum uto uding uba klem kithet namar uding uba klem kithet ulong uba yap bat ka jat benreo ka baklem kariti ke dostur kalong ka bayap. Ula ongru ban yada ya kariti ke dostor dan kam ban penklan ya ke six schedule lani ke kronet ke bahendreo amdai ban penduk ni rat dingkong ya kata kam tam ban penyo ya ke bor tau an ke batikna da ke penyo ya ke mensim ke basirhem jong ke artikel arspa hapo ke kronet ke bahendreo ke badai ke jingrai kut jong ke RDA kenang ba kiba ajak kipa kinam yo lat ha kene ka rikasi jongi laong uba Robert June karjarin kentang yawai haswa bangan syong ngasukwa ban syong tang kani kitin bakhendel ngayoi ladan wai riurang ba ubawan hapo konstituensi jongpi bakwa bantip ya ka date of birth jonga lani ya ka senem kha ka jonga ngasukwa ban juba tangkat ni bangalong qualify ban yakun ya ka Lok Sabha seat But om tangi kata wat ya Rajya Sabha seat bro. Makwa ro ban keren syai sauni urang ba. Baka jai benreu ke ba laklet no ya ka riti ka dustur kalong kum utu uding klem kithet. Uding klem kithet ulang ubayap baka jai benreu klem ka riti ro kalong kabayap. Kimat kijura ka riti ka dustur kejing penne pensa ya ka snap ka bakerpang hangi ka RDA kamdei ka nia ya ka wangti bathi handai ka ka mat ka jura ka jongi kumnong ini ada ya ka riti kejing yoi ka jongi kalong bangin penklan ya ka sek schedule omdei ban pendu bat banrak de khong no ya ka kecing penklan ya ka sek schedule kantam ban penyo ya kata ka bor tawan ka batikna da ka penyo ya kata ka spirit jong ka artikel arspa apo ka sek schedule kade ka commitment jong ka RDA klang ba ki kam bayriti kum ki kam ajak pa jong khasi kinom yo alat hakari be ya ka jongi kata kam de ka jingania kade ka mat ka jura ngilakran da ka basai bakum kiseng rilum habang i campaign ni kwa banyoi bakipat ba kin tep ya kiseng rilum bat balai pide ban tep sa kiseng rilum ni lapan sai na kapor sa kapor bat kadai ga jing sisaro banda pedeng jong kiseng rilum wei ni dai mangi ki bangi lapan i ya ka dur kadar jong ga jinglong rilum ga jongi labon teli kisnem ka SPDP la sanpros teli kisnem ka lapan i ya ka dur kadar jong ga jing seng rulum jongka ka UDP menta lar pun reu apunyo snem kala penyi ki saka jongpi la ka dei nom dei ka seng rulum nyahap an ya pek kalong kumno bat na pedeng jong kini ki seng rulum ka dei ga jing sisa kam dei ga jing ka wang nia re ka dei ga jing sisa bo wei ukar tong ude na jat kimi badu wei na jat pa bat ka jat melu ki haban jit ya kan election halor kata kan orim kata kadai ke message ke bangi kwa bansai kamdai bangi kan talk personal hari hangi banyada ya kariti bat ka dustur kadai ka mat ka jura bat ngin keren menta bat ngin ya keren nang ni syakmat do halor kadai ka mat para ribe kamdai bangi show keren kai ka bedai bat kariti ka dustur balai ngong api bangim dai ban keren kai pet ya kai ka balaja hakari india hi barokawai kumno ka jat mreu ka jongi ka lat na ka jing sa penteri kam jupor ya ki pansayat kalau don kata ka anjung ka sorkar India ka baka khot ka pesa lani kata ka pansayat extension act
Kumno kajat meru ko jongi kalat na kane ka jing pansayat bar kidang ne hadu menta kidor bar trairi ki jongi kum kidor bar CM kidor bar hima kidor bar right kidor bar snong bat kidor bar kur kalong halor tangga wai kanorim bat kata kalong bangyon sya ka sarkar India bangidon ya kidor bar trairi jong lajong lada mangi mentang ya pengsan ya kikam ki bomdai kat kum gariti ka dustur jongi hato ka sarkar India kadang buram mengi hakafor baka sarkar India katmu ban wengno ya ki dor bar snong ki jongi ban wanra ekta ki village council bat ki municipal council nakaliang jongi ki seng balang ki political party ki bopher ki sendiam ki bopher haka jinga trailang bat lightly ki dis council ka kasai hill ka jenke hill bat gagoro hill ngilayeng lang haka wai ka sur bat kata kalong ba wat nam bujli ya ki dor bar trairi ki jongi namar bangidon ya kariti ke dustur lakajang ladang ipan kesan ya ki kam ki bomedei bat kariti dustur para biik ken mau baka sarkar India kanom burom sugai kumta kamdai ke jingyannya lani ya kawang keti bat hirang ba hari ke digamat ke jura ke jongi bat lada haka jing sotho ke jongi ladang ngi bakla ya kan digawai ngin bakla haka jing im ke jongi kumta ka komitmen ke jongi sa sisin ngakwa ban keren ne phi da ka basai sakipat ba jong ka briun nyo trep banyada ya ka riti ka dustur kadika mat ka jura jong ka di bat ngin le ya kata kumompi da ba pen klan ya ka sik schedule bat ada klan ka sik schedule klan gi riti klan gi dis council bat aba klan gi riti ka dis council klan ki dor ban trairi ki jongi klan gi riti dustur ki jongi bat kumnoro ngin le persya bat ngin ya kita ki an ke bakta ya ka riti ke dustur ke jongi ni la fransai nakaliang jongi ba nakaliang jong ka di ngin opos laningin persya ya kata ke uniform civil code kumno ni opos ya kata uniform civil code ni opos ya ka uniform civil code ha artali kinorim wei niong ba ka uniform civil code kan encourage lane kan bujlino ya ki riti ke dustur ke jongi bat ar kan musliano ya karkom le niam le rukom ke jongi Nyong baka UCC kalong in conflict baka sik schedule badan menta ki ba pos new ban bujli ya ka sik schedule ka jingkali ka bangi kwa ban kali ya ki kalong babile ayu ya ka UCC atau pin pedang kani gede ka provision kabanga habang puli teng-teng ya ni ka sik schedule ngamla ban mudur bakumno blay uai yang kata ka jing start ka jing champang how reverend JJM no khlos roy udai tang mangu marwai hakatu ka dobar ba jong ka constituent assembly kumno marwai ula ban penkongo ya ka constituent assembly ban ayang ya ka ni ka provision ya ka sik schedule para ribi ngane thu abhi mata na kaleng jong kari India ki kwa ya ka na Ladakh ki kwa ya ka na Jharkhand ki kwa ya ka na kaleng jong kiri jong ki jela hanodis ki kwa ya ka mangi ki baladon lupa ya ka atau ngin wengno ya ka lane ngin pen bah pencana ya ka kejat mendu go jongi kahapan pensiong nong rim bah ya kini haswa ban rai hakani ke MP election ni kentu pi parawi ya ka jinga trelang jong ki dor basnong kiseng balang bat kiseng niam hangi kum ka adi ngikwa ban ka basai bahangi ladom don kiseng balang kari bakajak merugo jongi kamlong kum ni kumbang ngelong ngakwa ban ka basai ngatrai ladom don kiseng balang kum ka KSU ke HYC FKGP bat ki wela depti uranium nadu meno kim pat fil hadu menta ladom don ki dot bai trairi ki bobit ki bobiang ngaso bonong ki senong kum ka mokrat ka mairang ka noston ngatrai la jelei daki non tribal haka khayi ke pateng kim pat fil hadu mata bat da ka boburon ya kini kirurang ba ngaskwa berker na ka basai baga campaign election kadiga campaign halor ki mat ki jura snobha sa sisin ki kerpat api wat nom pentok pria ya ka jingkentang jong ki balang bat ki nong romba balang lada pikwa ban penbek ya ki balang bat ki ramba balang kadam dakawai kalenti kidon daki wai kijingalang ngamar baleng ikwa bangkan nak basai lada ki balang ki jongi lada ki rangba balang ki jongi ki sa pen tho bria hakum kini
kimat ki jura rada maki ki duk mensim no ban yatri ya ki melang kasalang kan jiayu ki melang kasalang hatong ila ban mudur radam don kini hatong ila ban mudur ka puli ka puthi ka jongi kan poi sai radam don kini ki rangba ka jing jalai mata jong ka jing don jong ki kena samla ki badi dok lada kam don kini ki ban ai counseling ki ban yarap kan jiayu yang ni ka die ka yeng halor kanong rim bangin ya trilam berkisen balang bat ki dor bar trairi ki jongi kantam bat ki dor bar sunong bat kumju uru bat ki balang ngin buram ya ki ngin aya ka buram ka jongki ki bengele bat ngdan ya ka jinget ki baskem lengba jong ka jinget terli bat lengba ka jinget terilang ngila bentei ya ka negari ka bai ka jongi kentang ya wai parari ngakwa api ban kerpat bahakane ka election soba ban phai khmat sangi kum ki breu ngimla ban biang lut nadong sadong ngi habang yen hakano kono karansan ngampat juga snow yo weiru unong keren naka RDA ki ban kamela di kum ki breu ke bopiang lut nadong sadong ngidon lagi cing duna nyemla ban len ngidon lagi cing bakala nyemla ban len ya kata hari aingu yo blei no bu nong tauro na lor kita UID yang ngi ya ki cing pha ya ki cing la bengila ban